Amen. Kajing e jong try jong e Jesus Christ, bad kajing e jong oblay, lembat kajing selog jong amen sem Bakhuid, kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bang hero. Ngai mong try nak bentar kana Sngi ke bapranai. Ban ngai ti rukum ju yala deh hu. Habang ngai ti yala deh hu klam pe try unre un somarengi undayengi. Unai borong Kristyan ngi bangila ban im ha kana Sngi. Kam tame bangila ban le e kamon ke jungu. Ban snu bahayu. Ban priang ya khubor jong ke jing spun jong ke jing e ke gospel ke jungu da ka jing im ke babha ke bangi im. Ha kana klimat ko han men ko para ha bangi wan ha kana ke yin khut yin kentang ke jungu trai. To ken yin phai shu. To kengin penmab no try na kebenta ki pop ki sang na kebenta ki lak ki let ki tam ki dona ki bangi la le ha ke jing im ke jungi klempe habo try ma ki pop jungi kane ke jing try jungi ya kane ke jing nya bat ke jing manya ke bakrau bat ke jing tuai jungi baro ki long ke basai so utrai hi dalade un kurku badon sngap un ai ye ke jing tuai ke bagi tuai te kum ta to ken da ke jing sngoret Bat kajing kloy jingi ban kelak bamut ngin pa sha try ngin pan bab not try leng ba kajing duai kajungi nga pla how lay badan mor baro pada pi ko hanmen ko para bar ngale pop shipun da kajing prokhat da ki ten da ki kam da kajing lek lek da kajing lek palat chunga da kajing lek palat chunga da kajing lek palat bakraw chunga Nama kata kepada kamaria ukut kabai sa kate sati ya kiamel berkirkut pada pi kohan men kamara banduai na kebenta chana how try play jungi ublay badan bor baro unisne yengi madalama pi ki pop jungi unyalamingi sha kajeng em bom jukut amen try can rat go play say Bakhuid ngidawai na kebenta keman sem Mawkhlam no jong I genus terniang
Giduai boblei rekan radunai I kajing jatai bom jukut. Giduai na gebanta I edil shia lengkoi ban yo I kajing koi kajing kia akalang kamed bat kamensem bat kumjuru kajing su kajing san hapo kaying kasem. Giduai ro na gebanta I Michael lengkoi badan mentah pedang kajing pang kajing stom I boblei rekan rad un I kajing koi kajing kia Bakam Khloy akalian kamet berkumjur kamet sim kajung Ngiduwai ru nak banta I Darisha Giri Karkongor bar ke kesni kha kajung Ngiduwai boblei trekan rat unang kurku kurdoy ina I kajung kababha kajung koy kajung kia kabapura kenang bami nang la susu ban ban sakriyo try To don lem bat kaying kasem jong me kotrai ngi kerpat bat tos ngau senai ban pan skem bagi tu ha ki ba me lai ka jing ai jong ka jing ngi men ai ya ka banta bom jukut ha ka jing mi pat jong kon balakha marwe jong me daw trai jing yu jisu kres kon jong me be mat basan sha rain card bat me ha ka jing long ka we jong men sem bakhud ublei junom la junom amen Kajing pule na kikam juki apostol. Hakata hi ka Sngi, lami kajing ban ping ka pakrau persya ya ka Balang ha Jerusalem. Bat kirungat latang ki apostol, kila sya pensapret keleng ki thain ke Judea bat Samaria. Kato kan nengut ki rangba ki beriu blai kila tep ya Stefan, bat kila ta pelong ya kajing yam pangnut ka pakrau ya u. Henry u Saulus ula tombor ya ka Balang, bat ha ka ba rung man ki tliu ying lapat tom yaki ringet shenrang bat kentai bala thep yaki apatok te kito ki bala sha pan sapret kala lek keleng ki da yalap artat ikaktin u Philip la lek shaka nongba hak Samaria bala yalap ya ukris hak pajba bat ki pajba baro kala pelej jingmut ya kata kaba ula keren da u Philip Anda kila syashkor ya bat kila ki kampala baula le namar ki mensim beman kila mino na bun ki breu ki basong suj kira kerkaj da kasur ke bejam bat ya bun ki bapang yap sileng lane ki berko la penkoj kumta la don ke jingkemen ka pokrau ha kata kanong ba kaktin jong utrai Samdripundriu nomor Nyospa Sankui. Nyospa Sankui.
dan rengkat bat pi ka jingpule na ka gospel Bakhuid kat kumu Yohanes kalawang kami try hakata ka por Jesu long ha kipai ba nga ngalong pu jong ka jingem utabawan sanga unom tngan baduta bange nga unom sliang lano ro Henry nga la tu api ba pi la yo I nga bat pimtra ban nge baro kat kaba ukpa la ai nga kanwan sanga bat yauta bawan sanga ngan kan tai no na ba ngalawan hiar na beneng ban le ya kamon jonga hi Henry ya kamon jonguta bapa yanga bat kane kalong kamon jonguta bapa yanga bangam dei bandu na kata baro kabaw ai hanga Henry bangan panmipat yaka ha kasni khadu naba kane kalong kamon jong pa junga baduta boyo I yokon bat ngai khau unyo ya ka jing em bom chukut bat nga ngan panmipat ya ha kasni khadu ka gospel try ngibaro ladang yudon hakanu kanu ka benta jong kana ka prathai ni hakanu kanu ka jaj jing em ka bangem ni kanu ka jilong ka bangilong ngidon ka jingkwa ka jingthrang ha ka jing em jungi way by way ngiyong banggidan kata ka deep desire kebangi kwa sisa kebanadu katenrai jung kadanut kejungi ban penurlong ha kejung em kejung lada kedai ha kaliang jong kamet ngadon kejung kwa kejung trang bat penurlong bat ban yo lada ngada pej ha kaliang jong kamen sim jong kejung em kristan kejunga ngadon nadu katenrai jung kadanut kejunga kebanga kwa ban yo kebanga kwa ban pendep ne ban penurlong habang ngape ya kayong kasem ke junga ngai ke jingdon kam jungka bat kumju ngadon kata ke jingkwa ke jingtrang ban pendep ne penurlang ne ban yo habang ngidon kane ke jingkwa ke jingtrang ne ka jingang nut ban pendep ban penurlang ban penyo hala ke jong ke jingem ngidon kalenti ban yai lane ban jit habang ngidon kalenti ban yai de ban jit kasong hangi iwe paiwe banjit ngajit ya kanu ka jalanti lane kanu kalat ka bayarap yang bangan yo lane bangan pen urlong ya kata ka jingkwa ka jingtrang junga dei mata kadau ha ka jing em jongi ki breu khamta me habangi pe habangi puson bahaya la ka jong ka jing em bamarwe jungi yo lese ngi jit kalanti ka babakla ka bayalam yang sha ka jingjat
Den mata kedau habangi pej hak imlang kasalang ke jingi menta. Toklet no yak imlang kasalang jong ke we ke jaj ban reu han ngi pej ken yak ke jaj ban reu jingi. Ngin pej ken ya kasnong ka thau ke jingi. Ngin pej ken ya kaying ka sem ke jingi. Ban pendap ban penurlong ban yo yak ke jing kwa ka jing thang ka junga ka jung pi ne jungi ki breu bo nangi ngi yaj bakla. Den mata kedau ban penurlong yak ke jing kwa ka jing thang jung ki don ki breu ki budget ban penjob lane ban penyo yak kata ke jing kwa ka jing thang jung ki da ka bale yak ki kam sneu. Ban yo yak spa ka pau don ki breu ka budget da ka bale tu. Ban penyo yak kata ke jing urlong jong ka met ka jung ki jit yak ke jing subha jong kana ke perthei. Da ka ba ngop ha ke jing di bo aj ba pher kum ka drugs kum ki kenja kum ke jing di bo aj ka kiat. Hoi barong ijit ikini ban ngile ikini namar ngadon ka jing kwa ka jing thrang ban pen urlong yalade. Ban pen hun ban pen yo ya kata ka jing kwa ka jing thrang jong ka met junga ngop no ha ka jing snow ha jong kana ka perthei da ka ba ngop ha ka pop persya ya ka sakramen ka bau trai ul ai kum ka pop klim. Kum ka pop penjot ya kata ka jing khut ka jing soti jong ka met jong ka man sim jong ke jing Kristan jong ke jing Kristan ke jong e habangi pe sha ka dai ka nei balengi ngo baki kam sneu jong ke perthei namar ba ngi kwa ban yo ngi kwa ban penjob ne ban penurlong ya kata ka jing kwa ka bangi don nado ka tenrai jong ke danut om dai ka we ka dau han re dai ka nei ka dau dai mata ka dau jisu mata ka sngi ha ka gospel wang yang abade pi kumbang ya pule ha ka gospel Yohanes kebamenta kesni ngalong kupu jong ke jing habau jisu wang ngalong kupu jong ke jing uta bawan sanga unam tengan ngalong kupu jong ke jing habau jisu wang ya kene ki kentin hanga barpi ki don arbanta ke ba ngila banyo i ka banta ke menangkong kadai ke bau jisu shisha u ai ya ka jing bam ka bangi don kam na ke banta ke met ke junga ke jungpi nang no piyo kane ka jingbam ka ba pi penhon ya ka met ka jungpi nang no piyo kane ka jingdi ka ba penhon ya ka met ka jungpi ki ba penha pensan ya pi ka ba ai bore pi dai belai dai jisu jini kumba ulale kampala lapsa ya kito kisan hajar mut ujisu hadu mentau le kampala na ka banta junga jungpi kam dai ka jingdang ka jing start jungpi kam dai ka bor ka jungpi kamdai ka junga ka bangila ban yo ya kene ke jimbam hanrei ujisu hidala de upandap upanbiang ya ke ka bam ka de ka ba nging don kam na ka banta ka met ka juni kane ka de ka banta ka banan kong ka ba blei ka ba jisu uang ngalong pu jong ka jungem ka ba arpat ujisu uya kham jam ne kham chen leu ban ya kane ka ba uang ngalong ka jing bam jong ka jing jong ka perthai hanrei uang ngalong pu jong ka jing ka bamod na ka banta ka jing man sem junga ka jungpi na ka banta ka jing Kristan ka junga ka jungpi ka ktin ka bau kren ka jing hikai ka bau hikai yang abade pi ka sur ka bau ai ka bau pasiau yang abade pi man kasni ka Eucharis ki sakramen baharo ki dei kita kenten ki bau jisong ngalong kupu jong ke jengem hadu kat no keng manga ban mapi ko han men ko para ngidon kane ke jingei ngidon kane ke jingshania ya kini ki ketin ki bau jisu ula om mentak step hanga badapi ngalong kupu jong ke jengem habangi yos nyau habangi layo pediang habau jisu la pasiau yere ki kenten hato manga mapi ngi shem na em kata ka step ban le sajan jugu ban pediang ya kini ki ketin ban ya kini kentin ki baulong ni ban penurlong ya kini ki jingkwa ki jingkrang ki junga ki jungpi hato ngidang jit ya ki jing subha jong kini keperthai ki bala ban yalam yangi sha ka jing ka ba penrem sirta yang abadi ko hamen ko parakan ke de sur potra yo le semadaus ka step upasiau ukran hanga badapi ngide banjit ya kalanti kababha khamtame banjit ya kita ki kenten ki bau jisu long ngalong pu jong ka jeng lada pi nge yang lada pi bam ya uneu ku
pinyo ya ka jing bom jukut namarum leu pa ula ai yang aba dia pi how jisu ula pen kamti yang i we pai we how jisu de mata grau ngi de ken ban pediang ngi de ken ban ngi de ken ban bam yaw nu kupu jong ka jing bom jukut habangi bam yaw nu kupu jong ka jing bom jukut klampap ngin sayo ka bor ka sor ban kamai ka ji ban rep ban riang ban im ban le ki kam jungi baman agas ni bangila ban yo ya kata kajing bam jong kamet jong yeru kumjo token hakana ka step ngin ya duai token hakana ka step ngin kerpat ya utrai ba unna pen klain ya kata kajinget ke bang dan hu kumbagi apostol ki ong ko trai kajinget jungi kalong ke baret pen roy pen he pen scam ya kana kajinget ke bang dan hame hiru ngin duai kumbagi apostol ki duai how try and hero ya Jesus Christ Tungin yang plau ka jong ka jingai ngangai oleh pa boro lam tau ka len ka tindel da Jesus Christ wan ma Yesu utrai sini ala pon masim khoi ya wala kan amaya Yesu ya washa be ka pon Jesus Christus asar mai ulaya ya tebil ulaya siya afsi balaya ripan ya ulaya siya shomon be pa boro nam tawan pa bisai be ya ngai ham sim khoi akalan ka dai khoi आज चिसो कोई आज मान की को आज जिमात का दो फरहान जिम मौजूद आमीन Lai spa Bakhuid. Janga bajung pi kan long pediang hu nak madu belai kupa badan bor baro tu rai ne jingai ji suri la kuta singro purun pertesu kajin menjoi baro ku juju baro ku wei to ai ngi kerpan ko try bangin shem jing kemen baro bor ha kine gi jing maya paskha khnang ba kajing pan thamai ka bayai tre kam hangi kan long ka dau jong ka jing kemen Mawkhlam kot jongi dau Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi token tiwala ki danut Intil isya kong nang ngui trai blai jongi Dasama bat kade da shisha ka long ba shong hak bat ka bade ka de ti jingi bat ka jing pen im yangi haki por baro banyaro yame ko kan rat han re kham tam ha kan ka por Banyaro pendan berom sesu yami
Naba yo Chris kun lang broad Paskha jungi laknya. Namar lengba jungu ki kon jong ka jung shai ki mi pa cha ka jung em bom jukut. Badia ki dulan jong ka hima beneng lapli wang na ka banta ki rungit. Namar ka jung yap jung u ka long ka jung suspa yangi na ka jung yap. Bad ha ka jung mi pa jung u ka jung em jong baro ka ki im biang. Namar kata haba ladap miar da ka jung kemen Paskha ka prathai baro ka wei ka risa da ka jung ro yame. Ki bor beneng ru bat ki kenho nangel ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka muram jungi bat ki yai perbena klem sange. Bakhuid, you try. Bakhuid, you play ipa. Neng bapertek ida. Daga pulang jombe. Ruai usana shajong. Ruai usana kremku. Ruai usana you play. Yaro yuda bawa aga kerten putrai beneng bakete ida daga buram jombe ruai usana shadro ruai usana klemku ruai usana you play too long. Da shisham along Bakhuid ka trai ka thame jong ka jing khuid baro. Namar ka tang i kerpan yame topan khuid pan kantang ya ki ne ki jing trua jungi. Da ka bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jong ki. Bat kin kala long yangi. Kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakapor baladino yu badala kaman snubha ula priang ya ka jing shashutam ula shim yokpu. Badak baingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u om. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi. Ha kaju kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kesenran u om. To shim bat to di na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bat mai bat bom jukut. Ya kaba en penmi na kabanta jong pi bat na kabanta ki babun na kabanta ke jing mapi ki pop tole ya kane ban kan mau ya nga. Kajimaya jong kajingai. Kertasin bangi bang yune ukbu bangi dina kare kakuri ngipen na kaji yap jong me kotrai terkadu memang. Namar kata ngi bapen manta ya ka jing ya ba ka jing mi pa jung u ngi trwa ha me ko tra yu pu jong ka jing em bad ya khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem namar mala yew ya ngi ba bet ban ye nga khma jung me bad ban shakri ya me da ka bas ngi red ngi karpa ya me ba ngi ka ba yo banta ha ka met bat ka snam u kres ngi long ki ba lapan tali ka we dauman sem Bakhuid to kan mau ko try ka balang jung me ka bala priang ha satala ka parthai Bato penjanaya ka ha gajing e rengkat ber Francis ukpa Bakhuid jungi uwal bad marwen u bishop jungi ka kenhun ki bishop bad barra ke lingdo
Token Mawkhlam ruya ki hanmen ki parash rang bat kan thei ki balayathia da ka bakermen ha ka jing mi pat bad yabaro ki balaklat no ha ka jing isne jong me to priang ki sha ka jing sha ka kma jong me to isne yang ibaro ngi kerpa me barengkat bat kamaria the soti Bakhuid ka kmi jong ublai ujis Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerkhud ki balapen sno bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing embom chukut bat banginira bat pandan borom yame daw kun jong me o Jesus Christ. Dau lembatu badhau kan long hame ublay pa badan bor ha gajing long kawe jong men sim Bakhuid barok ka borom bar gajing ro jinom la jinom amen. Kumbelah kum yang ngi daw nong panem bat kumbelah hikai ngi dak tin blai ngi nod ban ong ko pa jangi ba bleng kalong ko Bakhuid kerteng jong me kaman kahima jong me kalong komon jong me ak kendau ba bleng toai ni ta kesubang ji bala haras ni bat kama ni kerengkan jong kumbai rumah pikres ni wadala ni sya kecimpen shoy henry tepelai tinggi na kabas new to penlai ngi kerpat ko trai na gajing snu baro ha gajing spon jume to a jing suk jing sanya ki sngi jungi knang ba da gajing rap gajing isne jume ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya gajing kermen Bakhuid bat gajing wan pat chung nong penim jungi o Jesus Christ. Nama kasih dalam khidmat, kasih kepada kebenaran, sunam na sunam. Kotra Jesus Christ, me belong haki apostol jume, kajing suk ngai api, kajing suk jungang ayapi. Wat pe yaki pop jungi, henro yaki jungai jong kabalang jume, badha kajing spoon jume, ta ayakai kajing suk bad kajing atali kawai, kat kum kamon jume, mame we babasan shar junom la junom amen. Kajing sukutrai keran barabor rengkat bat pi ong ini terwa yang ada kajing suk iwe ha iwe pat jing suk bat pi Hak mi ukun lang rod jong blay hak mi bakit no gi pop jong ka partai sup ya kito gi bala shakot sha kan ke jung kawai jong ukun lang rod ko gran no shong ron rum bo king suna nan re shong kan ke te kan sing jonga kan sakia hi kamet bat kasna mo Chris kan re bat kan la mingi sha ka jung em bom chukot amen.
Chris. Kamer was naam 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 Chris. Thank you.
Tol ngini aduai. Dosha skor kotrai ke jing duai jungi. Bagani ke jing ai kaliang bakentang jong ke jing suspa yangi. Kan wanra hangi ya ke jing yarap ha kane ke jing em. Bad kan penyo ya ke jing kemen junom. Dog Chris utrai jungi. Utrai dan rain god bad pi. Belai badan bor unkur kuya pi. Ukpa padukun badaman sem Bakhuid. Toleh suk bad e chakri utrai da ke jing em babha jung pi. Hallelujah, hallelujah. Iso Yahweh, Alleluia, Alleluia. Nabar kandai kundriu. Steps in con Taïew, shutting the Galilee. Yahoo, drive and the line to you be. You Mawkhlam, man again, barbecue. Nyero yotrai Jesus Christ. Amen.